Kara jing Shai Sports Social and Cultural Club kan penlong biang ya ka tim kur ka banyo Hamadan Shinong nong tliu ka bahab ha ka Eastern West Khas Hill District on sedang ha ka arpa tarik November arjar pa tim kiban yale ha kane ka sngis dang kalong ka ladu ha kisnem baladap na ka tim red ka kur laurin yang kane khun persya ya ka kur kharbuki ha ka por khadar bje PM thik ha ka tim he pat kaladu husnem baladap ka kur nong sit kan ya khun persya ya ka kur nong rang ha ka por cibeje saupo PM thik la kerpat ya baro tim bay shim mentas ngo bahaban poi ka por blabu la nrus nam kan thi la penlong Hamadan Shinong thlong menta usnem on pen kret no sha Hamadan Shinong nong thliu kane ka tim la phia ha ki arbanta kata ka tim he bat tim rit a price nam ta ka tim rit kalong sanpojar ba job unyo laipojar barem unyo arpojar ka tim he ka price kalong shilak sanpojar ba job unyo shilak barem sanpojar